Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasi. Myntri rangba adu kari India Narendra Modi hakasi palai lai tali ki khubor ke bakongsan ha kajing yalang ber ki menteri sorkar hapdeng kajing jur kajing yakin an hapdeng ke US bat Iran ula kentui ki menteri ban penstat ikut kam trekam jong ka sorkar ban kian kajing ya pat ba ha ka bureaucracy bat ban pen poi kloi kajing shakri sorkar shaki pat ba ban pen bhai ke ease of living jong kinong shongshno. Kawai na kimat ki bakongsan ha kajing yalang kalong kajing shngan ha kalyang ke energy jong ke India. Namar kajing yakin at ha ka Strait of Hormuz kabadang penkhi ikipat ba jong ka umpnyang ha perthai. Long ba umodi ula kentui ki menteri ban penkret la dadon kajing duna ha ka crude oil, gas, bat fertilizer, bat ru ban wan la jingirap ling ba ki weipat ki long boarding kum ka biogas bat renewable energy. Menteri rang badu ula banjuru baka Viksit Bharat 2047 kamde tang ka slogan ndai ka thong ka bjngai ka jingyu I jong ka ri. Ula kentui ki menteri ban pelit jingmun hagi bathamai ka jingya stat jing scheme jingya rapat ba bat ban pen poi sha ki thong thamai ban kentiu ya ka jing im jong ki pat ba.